Kumne ong U Trai, Jeremiah ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 6. U Blei u ong, ko ka ïing Israel, kumba ka dew pyrtha ka long ha ki kti u nongthaw khiew, kumta ma phi ruh phi long ha ki kti ki jong nga. Kumba ka dew pyrtha ka long ha ki kti u nongthaw khiew, kumta ma phi ruh ko ka ïing Israel phi long ki kti ki jong nga. Hangne haba U Blei u kren hangne ka kitab jong Jeremiah, u da shim ïa lade, u pynsyriem ïa lade kum u nongthaw khiew. Bad ïa ka jaitbynriew Israel baroh kawei kum kata ka dew pyrtha. Baroh ngi tip ïa ka dew pyrtha, bad baroh ngi tip malu mala lada ngi pyrkhat shaphang u nongthaw khiew. Uei u nongthaw khiew bad kaei ka dew pyrtha. Ha kane ka khyllipmat, nga sngew ka ktik ka dohnud jong nga, nga sngew ka kynteh ka dohnud jong nga. Namar nga tip U Trai u don kaei kaei kaba phylla, kaei kaei kaba thymmai, kaei kaei kaba ma u u mon ban kren ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim ka jong phi ruh. Ko ki hynmen bad ki para jong nga ha U Jisu Khrist uba long U Trai, bad uba ïeit ïa nga bad ïa phi, u bym ju kwah ban ïehnoh ïa nga bad ïa phi. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha kata ka long ba balei ba U Blei u phah ïa ki nongïathuhlypa ha ka por jong ki jaitbynriew, ha ka por jong ka kitab barim. Uwei pa uwei baroh u nongïathuhlypa u wan ha ka por kaba U Blei u phah ïa ki sha kane ka pyrthei. U khot ïa ki ban im hangne pyrthei bad ban im kata ka jingim kaba shisha, ban phla, ban ïathuh ïa ki khun Israel ba U Blei u dang ïeit ïa ki. U Blei u ban phah ba ma ki kin kren, ba ma ki kin ïalap ba U Blei u dang ïeit, U Blei u dang lah ban thaw thymmai, ban leh kaei kaei kaba thymmai ha ka jingim jong ki. Kane ka dei ka dohnud ka jong U Trai, ka dohnud ka jong U Blei ka long ba ki khun Israel kin long ki briew kiba la kyrkhu, ki khun Israel kin long ki briew kiba pynsngewbha ïa U Blei, ki briew kiba ïoh kynti ïa kaei kaba U Trai u la kular hangne ha pyrthei. Kaba sngewsih ka long ha ka por jong u Jeremiah, ka dei kawei na ki por kiba eh tam ha ka por ba U Blei u khot ïa u Jeremiah. Ka jaitbynriew Israel ka la phai dien noh, ngi pule na ka kitab Jeremiah. Bad kaei kata ka jingphai dien ka dei kane, kaba ngi lap na kitab Jeremiah ka lynnong ba 2 dkhot ba 13 sap u ong, naba ki briew jong nga ki la leh artylli ki jingsniew. Ki la lyndet ïa nga ka umpohliew ba im, bad ki la shna ïa lade ki pukri, ki pukri kiba pei, ki bym lah ban pynsah um. Kane ka long ka ktien kaba U Blei u kren ïa ka dur, ïa ka jinglong. Kane dei ka dur ne ka jinglong jong ka jaitbynriew Israel ha ka por ba U Blei u khot ïa Jeremiah bad u phah ïa u ban ïalap. U ong ki briew jong nga ki Israel ki la leh artylli ki jingsniew, kiei kiei kiba sniew. Kata ka long nyngkong eh ki lyndet ïa nga kata ka pukri um, ka umpohliew kaba im, ka pukri um kaba im, kaba kyrsoi, ban ai ïa ki ka jingsuk, ban ai ïa ki ka jingkmen, ban ai ïa ki ka bor ba ki lah ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun jong kane ka pyrthei. Hynrei ki la klet noh ïa nga, bad haba ki klet noh ïa nga, ki khlem lah satia ban shu klet, ki khlem lah satia ban shu ïeng hapdeng. Ki leh kumno, ki thaw da ki pukri, bad kita ki pukri ki khlem pynkdang satia, ki khlem pynhun satia ïa ki, ki khlem ai um satia ïa ki. Kane ka dei ka sur kaba U Blei u kren ïa kane ka jaitbynriew Israel ha ka por jong u Jeremiah. Bad na kata ka daw ba U Blei u phah ïa u Jeremiah ban kren, ngi ïohi hangto U Blei u ong ba ngan da pyneh ki shalangmat jong me, ngan da ai bor ïa me Jeremiah, kumta ter ter. Bad hangne ngi lap ba U Blei u la khot pynsleh ïa u Jeremiah, phah ban ïalap. Bad kaei kaba jia ka long, paralok ba ïeit jong nga, ba hangne ngi lap ba U Blei u khot ïa u Jeremiah, u ong ïa u Jeremiah, khie leit ïathuh mynta. Lada ngi pule ïa kane ka lynnong kaba 18, i kumba u Jeremiah u ong ka la eh A Blei ban ïalap ïa kane ka jaitbynriew Israel. Namar ki la phai dien noh. Dei tang ba ki phai dien, ki la shna ki umpohliew jong ki hi, ki shna. Bad ki pyrkhat ba kito kin pynhun ïa ki, hynrei kim lah ban pynhun satia. Ka don ka jingthli ka dohnud jong ki, ka don ka jingïam kaba jur kaba rieh ha ka dohnud ka jong ki. Bym don mano mano ba lah ban pynhun, ban pynthiang, ban pynjai jai ka dohnud jong ki hangta. Kaei kaba jia ka long ba U Blei u ong ïa u Jeremiah, ka dkhot kaba nyngkong u ong, Jeremiah, mynta lada mem lah shuh ban ïalap ïa ki ruh, khie leit mynta sha u nongthaw khiew, ngan kren ïa me hangta kumno men kren shaphang ki khun Israel. Jeremiah u hap ban leit ïa u nongthaw khiew, u leit ban peit da ka khmat, aïu u nongthaw khiew u leh. Kaei kaba u Jeremiah u ïohi ka long, u leit sha u nongthaw khiew, u nongthaw khiew u nang thaw, u nang shna ki khiew, u shim da ka dew pyrtha, u khleh ki dew pyrtha, nangta u pynwan dur, u khleh uwei hadien uwei pat, u shim, u shna uwei u buh, u shna uwei u buh, u shna sa ïa uwei u buh. Ha kaba katno sien ngim tip, hynrei ngi ïohi hangne ba katba u Jeremiah u dang peit ïa uta u nongthaw khiew, kaei kaba jia ka long ba uwei na kita ki khiew ba uta u nongthaw khiew u thaw, ka long ba u or pait noh, u pdang, u or pait, u mut sa tang ban pra noh. U Jeremiah kata ka por, nga sngew kumba nga ïohi u Jeremiah ba u ong, to te ka hangto te la biang. Kato ka dew pyrtha te, uto u nongkhleh te un sa khleh noh sha thliew kharai, sha thliew kharai, un sa bret noh shabar, sa bret noh sha dustbin. Namar balei ïa kane ka dew pyrtha? Kito kiwei kiwei ki dewbyrtha ki long ban shna kiew, balei kane kam long? Jeremiah u la pyrkhat ba kane ka, une u nongthaw kiew un sa bret noh ïa kane ka dewbyrtha kata ka por. Hynrei kynsan kynsan ïohi ïa kaei kaei kaba phylla. Bad kata ka dei kaei kaba U Blei u kwah ban kren ïa u Jeremiah, kata ka dei kane keiñ. U Blei u shim ïa kata ka dewbyrtha kaba la orpait noh ïa uta u kiew, nangta u khleh biang, u khleh, u khleh, u pynwandur, u khleh, u khleh, u khleh, nangta u shna pat sa da uwei u kiew, katkum ka mon, katkum ka jingkwah jong uta u nongthaw kiew. Hadien kata U Trai u kren ïa u Jeremiah, u ong kumne keiñ Jeremiah, mynta me khie leit sha ka ïing Israel, ong ïa ïing Israel, phi long kum une u kiew ba la orpait, une u kiew ba la pdang, une u kiew ba la dei ban bret noh, ban khlad noh sha ka dustbin, ban bret noh sha kaba jngai, sha kaba dum. Hynrei namar ba nga ïeit ïa phi, hynrei namar ba nga don ka bor ban shna ïa phi kumba une u nongthaw kiew u shna, kumta phi phai khmat sha nga, phai khmat sha nga. Kane ka dei ka khubor kaba bha ka jong U Blei na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka longïing jong ka jaitbynriew Israel. Ïa ka jaitbynriew Israel la ju tip ruh ïa ka, la ju kren ruh ïa ka bunsien ha ka Baibl kum kata ka longïing, ka longïing ka mut kaba tang kawei ka ïing kaba wan na u kpa, kaba la pynkha na U Blei uba ha bneng. Ko ki para ki hynmen jong nga ha U Trai, kane ka dei ka khubor kaba bha. Nga sngew ka lyngkot eh kane ka por, hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba U Blei u ïeit ïa phi, U Blei u don ka bor ban shna, U Blei u don ka bor ban thaw thymmai. Ki kti U Blei ki long kum kito ki kti jong u nongthaw kiew keiñ. Haba u nongthaw kiew u la shim, u la khleh biang, u la pynwandur ïa uta u kiew, U Blei jong nga bad jong phi ruh u don kata ka jinglah ban leh ïa kata ha ka longïing longsem, ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kam pher lada ngi la pait la pra, kam pher lada u kpa sha kamon, ka kpa sha mihngi, ka kmie sha sepngi, ki khun sha kawei ka liang, lada ngi kumba ong mano re, lada ngi don phra ngut ha ïing, ngi don phra tylli ki jingmut. Kam pher lada ka long kumta ruh, ka la long kumta ha ka por jong ki jaitbynriew Israel. Ym dei tang ba ki la klet noh, ym dei ba ki la phet noh, hynrei ki la sdang ban thaw da kita kiei kiei jong ka pyrthei, kita ki pukri um jong ka pyrthei, kiba pynsyriem ïa U Blei, hynrei kita kim lah ban pynhun satia ïa ki. Hynrei U Blei u ong, nga dang ïai ïeit ïa phi. I still loves you. Nga dang ïai ïeit ïa phi. Namar kata phai khmat sha nga. Ki kti jong nga, ki kti ki jong U Trai, ong U Blei, ki don ka bor ban thaw thymmai ïa ka jingim, ïa ka longïing longsem, ïa ka jaitbynriew, ïa ka jingim jong nga bad jong phi shimet shimet. U Blei u ïeit ïa phi. Bad ïa nga U Blei u ñiewkor eh ïa phi haduh katta katta, ïa ka ïing ka jong sem jong phi ruh. U Blei un ym klet da lei lei. U Blei u ïeit ïa phi para bad hynmen jong nga. U kwah ba ma nga bad ma phi ngin im ka jingim ba pynsngewbha ïa U Trai. U kwah ba ma nga bad ma phi ngin leh ïa kaei kaei kaba U Trai un kmen, un phuh samrkhie, ka dohnud U Blei kan shad kmen. U kwah ha kine ki sngi. U kwah U Blei. Bad U Blei u lah ban pynkylla ïa ka dohnud jong nga bad jong phi kum kata. Phi tip, ngan ïathuh ïa phi, U Blei ha kawei ka sngi u la khot ïa uwei u briew lyngba u prophet Samuel, ïa uwei u briew ba kyrteng u Saul. Namar ba ki khun Israel ki la kwah syiem mynta. Ki la pynsyriem ïa lade bad ki briew jong ka pyrthei, ki ong, ai syiem ïa ngi. U prophet Samuel ta ka por u la ïam baroh shi miet. U Blei bad u ong, balei me ïam? Ong, ai syiem ki khun Israel. Hynrei kaei kaba jia ka long ba, ka jingeh ka long ba ym don wat uwei ruh u briew ba bit ban long syiem, namar kam pat don ka longïing syiem mano mano. Namar ka jingsynshar syiem, ka jingshisha ka dei ban long syiem u kpa, nangta u kpa u hikai ki khun, bad ki khun ba dei ban kiew khet u lah ban synshar, kumta ter ter ka don kata ka jinghiar pateng. Te hynrei pat don kum mano mano kum kata, te kaei ka jingleh ka long kata, ka long kaba eh. Namar ban sdang thymmai ka long kaei kaei kaba eh bha ïa kane ka jaitbynriew. Blei u la khot ïa uwei u samla uba kham jrong, uba bit dur bit dar. Bad U Blei u ong kumne, Saul, khot ïa u kyrteng, ba kyrteng jong u dei u Saul, khun jong u Kish. U dei tang u nong ba u kpa u phah ïa u ban leit wad ïa ki kada kiba la jah noh. Hynrei U Blei u la shem pynban ïa une u Saul. Bad U Blei u ong ïa u Saul, ynda me la, Saul, U Blei un sa thung syiem ïa me. Bad lada mem ngeit Saul, ynda me la mih noh nangne, men sa leit, U Blei un ai da kawei pat ka dohnud ban men kylla da uwei pat u briew. Kata kam long da ka, u Saul u khlem leh ei ei ruh em, ka dei tang ka jingkhot U Blei. Bad kaei kaba u Saul u leh ka long u pynshah shkor, u pdiang ïa kata na u Samuel. U pdiang indirect na U Blei lyngba u Samuel. Bad haba u Saul u la ngeit ïa kata, u la leit shisha, bad U Blei u la ai ïa u da kawei ka dohnud, u la long da uwei u briew, u briew ba thymmai, u briew ba don ka jingïadei ba shisha bad U Blei, u briew uba U Blei u thung ïa u ban long u syiem. Lada phi pule kitab Genesis, paralok ba ïeit jong nga, U Blei haba u thaw ïa u Adam, u thaw ban synshar. La thaw ïa nga bad ïa phi ban synshar. Bad u Apostol Paul u ong ngin ïoh ban synshar lang bad u Jisu Khrist hangne ha pyrthei ïa kane ka doh. Namar ba kane ka doh ka shukor, ka doh ka thala, ka doh ka lamler, ka doh ka thok, ka doh ka kwah ïa ka pop, ka doh ka kwah ïa kiei kiei ki jong ka jingpyn, ka long ka jingshun pyrshah ïa ka jingïalam ïa U Mynsiem Bakhuid U Blei. Kumta ngin ym lah ban ïoh leh satia ïa ka mon ka jong U Blei, ong u Apostol Paul sha ki Galatia. Bad U Blei u ong, nga kwah ba phi phin synshar ïa kane ka doh jong phi ryngkat bad nga, ong U Jisu. O, U Blei un leh. La ka dei ïa ka longïing longsem, la ka dei ïa ka jingim shimet shimet, U Blei un leh, paralok ba ïeit jong nga. Namar U Blei u ïeit ïa nga bad ïa phi. Phi long kiba kordor. U Blei u la wan sha kane ka pyrthei ban ïap ïa plie halor ka diengphna na ka bynta jong nga bad jong phi. U Blei u ïeit ïa phi, u ai ïa U Jisu Khrist ka diengphna ka ïeng na ka bynta ban pyllait im, ka dang ïa ïeng haduh mynta ban saiñdur thymmai ïa nga bad ïa phi. Ka dei kata ka kamra jong u nongthaw khiew keiñ. Ka dei kata ka machine jong u nongthaw khiew, ka dei ka diengphna ka jong U Trai Jisu. Bad ma nga bad ma phi ngi phai sha U Jisu. Ma nga bad ma phi ngin ong, Trai, ai ïa nga shisha, kane ka ktien ka dei ka jong me Trai. Ka dei shisha ïa nga kane ka janmiet. Nga pdiang ïa ka Trai. Bad ai kan long ha ka jingim jong nga Trai. O, kan leh, kan jia beit ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ha kane ka khyllipmat bad U Trai un da leh shisha ïa kata ha phi. Namar kane ka long ka ktien U Trai. U Trai u ong, ha khmih, ong U Trai, kumba ka dew byrtha ka long ha ki kti u nongthaw khiew, kumta ma phi ko ka ïing Israel, phi long ha ki kti ki jong nga. To U Trai un ïarap ïa nga bad ïa phi ba ngin sngew ïa kane ka sur ka jong U Trai. To ka jingthymmai na U Trai kan wan. To ka jingpynim thymmai na U Trai kan wan. To ka jinglong thymmai na U Trai kan wan. To ka jingthaw thymmai na U Trai kan wan ha ka longïing longsem. U ong ha u Isaïah 43 lynnong, u ong, ha khmih, nga thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. Nga khmih, nga leh kiei kiei kiba thymmai. U Blei un leh kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim jong nga bad jong phi. Wat khuslai, wat sheptieng, long shlur, paralok ba ïeit jong nga. Trai u ïeit ïa phi. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.